Kathan yak West Khasi Hills kadai ka bakan thum ya bon ba kish nang bara padeng e jongani kathan kaden ka pentharam ka ba he tam ha ka jinla hamar padeng jongani ka pentharam kaden ka madan ka ba itenar bha ka ba tip kum ka madan riu blai banlap ya ka jingmut jong ka jing ai kerteng ya ka te ka madan bat ka thammei jong ki balang kristan ha ka te ka than unong thokho bo la lek ben ya kandu ya ki arngut ki riu temen ka meira lantina walang bat utamen basan Beteston marbanyang kibadai shikurim kibashong basa hakashinong nongdom tungin yasngap menta yaga jingekaran pat kitay ki arngut shikurim kibla ay subha yaga jaka shakabalang Presbyterian umyap bakante ya umat sa jingan mau ya ular sing kongwir missionary ubalawan banyalap ningkong ya ka gospel hakate ka than ngadon menta kani ka sinong nongdom ka we na kisnong kibarit kani ka tanyum yap rekat bat kini ki arngut stemen ka we ka merat lantina walang bat temen besan bimar banyak ngawan kenang hang ni hadin bangalayak saudong kani ka jaka ngalap bakadon kawe kajaka kababu yu umot hak we kamadan kabaki kot kamadan rible te ha uni umot la tho ya kesteng jong kani kamerat lantina walang bat kayin kasem bayak te kajaka wa aso bha daka ban snai uni umot nang taban pensa nyiken mau ya uwe unong ya lap bakrau tam ubawan ban yalap ya gospel hakani ka tanyum yap ban ngange bakane ka madan rublei kedai ka thmei jong ki kristan baro hakani ka tanyum yap ti ngadon bat phiang nemta ban wat jing tip halor kani te merat lantina ka ik bapun long ya phi ba phin ai so bha ya te ka jaka ban bu yani umot nak menta uni unong yalap bakrau kabanang kong ngayo singaw na kitumen mensuwa na i merat na i pajonga baki atu hana ba ne ulak sing kongwir uday u bru jong blay wawan ban ailing kong ya ka gospel hakane ka ri ip bat kaweru bangayo singaw ba ipa iatu ba hakane kamadan rublay ladon arngut silok ibadai ki pareng ibalawan syong jaka hakane kamadan rublay ningkong ni syapita ki arngut ki ong hana kamem bad usahep ngam matup ngam kun mausu ka keteng jokti ka deka te hadin kata hadin bakilawan syong kita kisah pareng te kad kum ka jing kan mau jong phi ka jing thu jong ki temen mensua kalong ba syua ka jing wan yalap uta ula sing khongwer ne ki wodangwan hadin jong kita pareng ngam kun mausu ya ta te ngam kun mausu dei ba syua ki sahep bat kamem ne syua langsung kongwir ngam terketa te hadin ba phila ayak te ka jaka kemut ba pidon ka ka jing temu ka jong phi ba phi ai so bha yak te jaka ban bu te umot ka jing temu jong ban ai ka to jaka ban ai knang ya da kam simba ni dai ki bru ki badan hapok ka balang ban ni dai ban ai na ka benta ublay toh teman basan ki kum we na kinok sarai balang ngak skwa ban yo nyetip na phi ka ba penong ya phi bat kayin ka sem kat hadu ba phinda ai so bha na ya tu jaka na ka benta ban sna tu umot sa je kan mau yo te ru kraw yo blai balawan ha kene ka thanyu mi ya kajing su thu yonga bat kajing pakhat ro
Namar une ude ubru bopala ya ko uble lo ai katap katalen ban yalap ban penpriang ya ko gospel jong ka jing penim ke jong Yesus Kristus hakane ka jaka umpaddan mano ba pediang yeu ya kita kinong yalap ki balong ki pareng ki balong ki nong yalap ki badena kata ka tan sora Nrai une ude na ka tan nampo momlo sorry na po masmai but une ude u so ningkong bo wanyang hang thi kamadan rublei man ai kata ka jingyalap ha ki breu ki badai jong kane ka than namar kimpat pediang kimpat itu kimpat noto ya kata ka nam ka kerteng jong bisu bo ulong unong penim te namar kata da ka jing snyo khia ha ka jing im ka jongi ngabat ka kami wat la sha ka me ik pa ik ki merat ki parat kindon syu hanrai ni don kata ka jing sa jing kan mau balada ni ai ka ne ka ka banbu ka jing kan mau u leng ba u ni umot kan long baki pateng benriu ki jongi ki kun siu jongi kin tip ba kane ka jaka kade ka chika yalap jong ne khongwer bat hadu manta menero ya kane ka jaka ya kane ka madan o ai kerteng ka madan rublei namar uwan uriu ubreu jong ublei ban pensya ya ka jingkala ka bamot bangin ino no ya gini ki badai ki tem ki jing yalam jong itemen mensua bat bangin tau thamai ya ka jing jong di temen basan kat kum ka jikan mau jong pi hato hadin ka jingwan yalap jong uni uru krau jong ublei pi dang lak mat kemau em bat kat nungut ki kristan ki nong snong jong kan nei ka thanyum ya ki la peng nangkong ya ka kerteng jong Yesus Kristus ane man ngam sem nakan mau su tang ba ki don ki rutemen ki bana tai ka balang yap ki bala pedang ning kong bad ba bandaya tu ya kita ki kerteng asnya bangala klan kreka kemi kala mengenal nga kan mau rat ngam la ban kan mau namar ngalak liat ya ka keteng klan ngaru kerteng pa tu ya tu ke pa mesti ni en ka ka bru ke long hakaju ka por ba une o khongwir bawan ra ya kane ka kubor jong ka jing penem ka jong Yesus Kristus lai kilade kitemen ki tu ba udon ro so we ba ki kod gamdoi uneru ulong we radba ubalaiwan ban penkela ya ka jing im ya ka jing jong ki tan ya sene kata kemud ba hamar ba ha kham satai se siliang jong ni mot ba phi phil ai te jakaban te don so we pat umot ba ngayo i hang to ba udai umot nyong to udom doi khar do saw phila ban ya thu yanga kat kum ka jing kan mau jong phi udai na ka sinong ayu ni udom doi khar do saw to udai na ka ne ka sinong yap ne udai na ka we pat ka sinong malumala kat kum ka jing kan mau jong phi ka history jong nga banda ai ga penrai ka batikna ngam da kan mau su Akel ya tu itemen mensua re ngam sem da kan mau su hare nga sutip ba une udam do ude jai khar do sao bat ba udon ka ni ya kontes bat ki rang ba snong jong ko mi hap ki badang long ki badang don hakaniam kasi badangnya je kenya ka kriam te ki ya pen ibor bat hakata ki jing pen ibor udon we mau hakata ka jaka ba ki song bat tong mau ba he te ki don ka jing ya pen ibor mano ba kam de hok kan de hok ka jong ya ka jing ya la ko jong dam doi ne ka de ka ba de hok kata ka jing mane jong kita mendai da ka ba kanya ba kriam te kum ta ki le don kata ka jing ya thong bat ba te ya thong ta udam doi wong to ngin ya pensisa ba unu de ublei ujongane
ude ule jong pi bangi de ban mane Hmm. tingin penlong da ke jing duai bau ne mau un kenria ne kene ke jaka ke bangi song derbar mangi te hakata ko por ki temen ki badang mane ya kene ka niam khasi ndai kemut duai kemut klemla ban penkiu tau mau hadin kata ki ong sayo dam doi to lada kade ka niam ke ba hok ke ba sisa kum memele yalap duai sama me te udam doi ula duai ba hakapor ke ba nang duai utau mau laki bat ula mina ka jaka ba udon utelun seti sawa te seti sawa pat kidon ki pentor kidon ki pentor te kita men ki kro jong ki bar sene ya kaniam ka ba rim jong ki gila kerpat yo dam doi bo un ai ke jing duai ba uni mau unam telun sepo pentor re unya ne hang na ha keneng ha kli jong ke pentor kenang ba nam du ke pentor udam doi ula kungu kata bat umau ula kungu sisa bat ula ne hadu kini sing ba mentah Te kawa khadu kawa ngamut ban kli fi kalong kane. Hato ka e ka kubor na ka message ka ba pi kum no sharai balang pi don ba persneu haki ki pajba la ka dei haki rurang ba haki khamtam ki samla ki brang khidang san hak ba kum kane ka juk yo ka ji kala ka e ka message ka ba pi don ban ai hapreng yo ki lang ba kane ka video ka jingdon jonga ka jing susu barit jonga unong sarai jong ke balang presbyterian ngoyowet nanta kade ke distrik Umyap presbyteri lakse bat ke sinot seni tinggal don tang kane ka wei ba lada mentang ile ya kala barok ile sutu bau sukris tuhan sikene pertai ban penim yang ileng ba keding saya ko jong u halor keding pena bat kita sisa ladangin pulin hakin ke jong boleh ngilap ban ngiyoi bat kane ke pertai ru mata ngiyoi bakalan nang kala sisa sibun tenga ka jing sutu jong ba kane ke jing alap jong damdai jing alap jong kongwir kalong pialap ia kau boleh baim bat ba katkum kidak kisin ki bapa manta barok kane ka west ke jongi lane ka sinot ke jongi pidan ke jing ya kalah na ka jinglong barem sa ka jinglong ka batamai ban priang no ya ke jing alap ke jong sukris ba wan sa na partai uong ba ngawan ban penim ya pi kinong pop bat lengba ke jing sayap ke jong halor ke ding pena lengba ka senam jo lama balasaj na iki pop jong ka partai barau te kuble sibun teman masan yang saya kendupat ke por kuble merat ya ke e ba phile thu bat ngai skem ba kane kan long ka kubor se para bangai baro apo ke ji pisnot sami ba ka jelahi bar ka wei bar ka leng ka pertai kat ke ba yo snawe kana kubor ta ka sni kan long ka wei na ke ji ai masim ya ki bakin kala ka bamut bakin penlajing mut mar kham tam e yu i ba kane ka por ka dei ka por ya ka bangi ladei ban pen kre marwai la marwai bangini kandu ia kata ka jiwa asin kanyu torai ha kene ka partai e kure sibun blai kar ku ya pi batin ka sem ngin sekundu pat ha ka wai ka por kure sibun